Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ki pulit ka kynhun Anti-Narcotic Task Force ka East Khasi Hills District ryngkat ka jingïatreilang bad ki pulit jong ka Rynjah bad Laitumkhrah Police Station kiba la ïoh ïa ka jingtip kaba bniah na ki tnat syntiat ha ka janmiet jong ka 15 tarik u Jylliew 2023, ki la ïoh ban kem ïa arngut ki snar khaïi drugs kiba la tip kyrteng kum u Eldikin Star Sohtun bad u T James Saminthang na ka shnong Nongshiliang kaba hap hapoh ka Rynjah Police Station, Shillong. Na ka met jong ki, ki pulit ki la ïoh kurup 40 tylli ki synduk thep sabon ba la thep ïa u drugs heroin uba khia 423.09 gram, ar tylli ki mobile phones, kawei ka motorbike kaba don ïa u number ML 05 R 5271, kawei ka PAN card bad kawei ka EPIC. Katkum u kyrwoh ba la phah da u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District, u Bah S Nongtnger, u la pyntip ba ki pulit ki la register case ha Rynjah Police Station bad la pynngat hapoh ka section 21B, 21C, 25, 29 NDPS Act bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. U SP u la ïathuh ba ha ka jingtohkit halor kane ka jingïoh kurup ïa u drugs, ki pulit ki la bteng ban pynlong ïa ka jingkhynra ha ka step jong ka 16 tarik u Jylliew 2023 da ka jingïalam jong u Eldikin Star Sohtun sha ka ïing sah jong u kaba don ha Mawpat. Ki pulit ki la ïoh kynrup kawei ka suloi shna hi lane ka country made revolver, hynñiew tylli ki kuli 0.22 bym pat pynpthei, hynriew tylli ki kuli .38 bym pat pynpthei, uwei u kuli ba la pynpthei, san tylli ki kuli jong ka suloi 12 bore, kawei ka mobile phone, ka pisa 2 lak tyngka, kawei ka suloi air gun, ar tylli ki kali Mahindra Thar, kawei ka kali Maruti Zen, kawei ka kali Maruti 800 bad kawei ka kali Chevrolet Beat.